Mu dih hano, Miss? Tang nga la poi la ha ïung, phi sa nang dih wan ho. Sa khreh kot bha, sa peit bha ki kali. Te sa ong ïa mei mei ruh ong sa ai noh ba tuition ho. Sngew? Okay. Sa leit tip sngi ma. Bye, Miss. Bye. Ka Miss eh? Ha? Ani leh na chan ne. Bai tuition na bad ai re. Nga ong sa ai mynta sngi la. Ïoh thok mai ka Miss ïoh kynduh ne te. Mu dih ti taman ka mai tu. Mo lo wa biarak nga leh na chan tu. Oh, idea ngan shu phet la phet noh ri diang le. Tar ko phlai diang trei te. Ni nga la leit im tar re te la ïap la. Ïap khlem rain rangbah ne te. Te ka la. Lait la trai siaw. Ka em ne le. Tu te ka em ïeng ka la ne ne ka Miss. Ka jingïatrai. La wai ne te mol abiarat cha. Te kane ka kam thok te ka pynïap nga snan. Nga thok bai tuition ne ka Miss. Duk bylla la jong sngew ne. Te leh mynno chan to. Pan duk bylla ne. Nai ong slem ko blom sa de abiarat nga. Am chan phun diang tare de. Oi, mi an la hano kai? Ngi an la ne ha office me, ne ha office, blang office me sei. Ne ha veterinary. To ap me, ap tu ha office blang masin tu rau. Nga e me nga. Ma kloi ha tare de. Abiarat nga. To ma chu ap me, muir salah eri me. Nga la jan lar me, nga jan lar ap kan ya. What how? Oh, nga hap shu dih akran noh ka mistri long ruh suk kanan. Huh, ka en chik en ka mis ka sa bit ïa sha. Ong slem ko blom, en elor kmie le tharai. Oh, ka bru ka en elor kmie. Cha pyndem ha kmie. Terus sudah slem tang. Hello? Oi? Oh, phi la ap la antu ha lad? Tang ngan ap la ïa phi ne. To tang sa i dong antu ha. To. Oh, no, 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 no. Phi mut dih noh skul, Miss? He, nga mut dih noh skul ne, ta ka ïung phi hato ne, dei re lem no. Ap phi mut dih hano? Ew, Miss, u dei chung chi hane u. Wen chung chi ha siew la nga dei ong bu nga dei pynkhoit sem masi te ong marlok ne, poi pynkhoit mar en biri, wai bylla mynta step. Ta Miss ani tu bai tuition nga bat ju ai re ani nga la chapran na phi. Lia re da pat ai re wa long nga ba en kam war kata namar ba ki en ki na re man pat ai re ne nalor ba phi wa la da ar bnai la de kata. Te Miss, ka dei re Miss, ta to ar bnai long ani ka su chapran phi da be pynsah ïa ne ke line tuition ne nga sut ne phi mar phi chim la wai wai skul ha. Long lia re Miss da ïa nga sa phi un na dang wai ïa ka kmie. La non dei la ïa pisa nga haw. Tari te ani la su chapran ïa phi. Lia re phi ba blom. Sa ai de da la ïoh baroh sa la ïa namar na skul la jong wa. Long ma sa pynïarap lem bad phi baroh na chung namar ka khon ong phi ka ba duna ïa jingkheiñ ne. Lia re Miss sa ong nong wa kmie. Long nga chu san ai phi long lia re la step la stai ïa chibu ma. Phi la pyntrei stem ïa khon ong chi dan da la a. Chibu le an khon ong ti phi da man lap ri khon sa jan sa jiwa. Sa phi arap lem deng wan i khon. Phi sngew burom ïa phi namar phi li kam ïa khon chi. Teng teng da duna khon di thang ong ngan i pynkit lem. Duna khon um mai ong lem khamtam duna um ngan i pynrah lem Miss haw. Lia re phi ba blom ong re ynta sngew chapran haba chi ki bru te mo. Lem i ki khon ïong phi la khynñian i khon la jong sa. Bad ka kamram ngi chi nonghikai de hap lem ta ne mo. U kata ka dei miss ba ong phi wa long da jibuduna de ha wi por de sa ong lem ne chabrai ne chi. Te ho miss tang wa nga dih noh namar ba ka la dei ka por ba ngan dih trei noh, ma nang dih phi miss ha. Khublei shibun. Te kane ka miss ka dang map. Ka bat pynkhlem ra ne trei ban ong mynne bu thok nga la jap burom. Lem kane ka miss dang samla. Sa da ba bru jipang persia ka lam. Pang ai lain ka la. Chis bakla mynne pan ba phone le. Chis ïoh tek kan chis bakla le. Ni tu ba blom mynne suda khlem rumar ri em tu. Ba chabrai e ba tuition khon tharai. Ni tu ka lok wa dei kynduh jinan ka jan her ïap deng. Ta u ba blom wa jan her ïap deng. Kan ki la chabrai e ba tuition tharai chu her ïap dei jinan ka kynduh. Ni ka nongshngaiñ em i paidbah ban bam. Oh, kmie, ma leh ne wa? Ka kong DPS Mukhim ka la leit sha Ïewduh ban test. Oi. Ïa baroh ki jait dohkha kiba la wanrah. Ta ka dohkha wa ong de la man la phi long shu em pisa ri, ai sha bai tuition na lung. Te ma lem ne, ma dei ai noh bai tuition na lung. Te namar wan em pisa ta no spah man. O ta no son spah man. Te ma dei ai noh kata man tharai ka miss ka em tharai ha ïung mar independent. Te ka long skul man. Te ma dei ai noh kata man namar nga nan ma dei noh kti ta. Phi sa wan kloi ne chibit ri de, chibit phi le wan kti nga sa bat en ïa ri de. Ïa wan kloi wa de namar nga hap sa jan. Teri phi de la ïa kanu kanu man ïa ka moi, ïa kanu man ïa ki paralok en chong du phi chabrai ban na lung teng teng. Ha. Du re he. Ma nga dang mon kam te ma nang dih hau. He ma nga rong adi na de. Thap ïa ska wat ka khu ïa ra. Phi mut dih hano shuwa? Nga mut dih ai bai tuition khon ei moi, ta phi de mut dih hano? Nga mut dih independent ei, phi de phi dih re. Ni dih chai re i moi, wa da bai tuition khon o se bon ïa khñi ar kpa. Sa ong chok bad ong dih pynlut hata de. Sa chok ïa ïa non ne. Ai, ym kren bit ni ka shuwa. Phi khan re, kai kata sngi u ei Modi de hane. Wat ka chnong rok ada pynbna wa la ong ïa Modi hane. Ong de mut pynkhilai rok ki dru rok sa. Min bha bok nan de. La ban ïoh kran ïong, ïoh snieng, ïoh syier phareng, la ban ïoh mobile rok sa ong de. Ah, ni phi thikna sa moi. Nga thikna ne. Ai, moi tawang en tad bai tuition khon. Sa ong dih pynlut na ata de. Ban da kan kpa ïa nga de moi de. Dang teliat nan teliat chitni bej. Sa kam katno bnai kai phi? Ar bnai la sa. Nga pat dih ai rei. Tad ar bnai. Ngan de saw bnai. Phin de dang tad kawei. Ngan de ar ngut khon. Ïa dih an de ryngkat lem step ne. Ah, ni moi. Tawa da la dih hate ta diang ong. Kumut da la ji dei ong dei ki bru ka khon wa sa ji bang re a, chok thit ei ki chana, chok pakhleh ki alu muri ki ki da la lut pisa de. Sa dap lot i bai tuition. Nga sa ïathuh chlan lot ar kpa. Ai, da man ïoh pynlut lem ta de, da man ïathuh chakti ar kpa de, nga sa ïarap nga ne, ai ngi bit kane. Nga dang en sa tu khra ha ïung. Nga sa pynpait noh de ne, nga sa ai ta bai tuition nang khon phi, long sa su ne, nga khyndiat khyndiat de. Biang de lem ta de. Ani tawa moi. Ani ani re, da dih de ïa shu ïa dih noh ne. I khon, phi ïathuh re ïa pa haw. Eto. Ïathuh re beit ne chibit da la wan papa ha ïung ruh haw. Hai ta de. Ïa, ïa, ïa khon. Te ka shuwa sha de. Mynne ong ma dih mai kloi, sa ong mai kloi. Ani ka da sngap eh sha te bru de. Na lung la kata. La ïa thngan ba khon. Na thngan na tar i wan shu kan jat bad bru ro sap nga. Ka ri bru men tre tre re. Ah, lem no cha ong, nga chu dih da chan tu kan ong. Khnang duk le chu dih pan cha no. Wan na tap na lai pher jam re ri ta te long ra sap kan ko. Ki wi kai thli bru wa ïap nta de. Ku sa khlieh ka stir nta. Ti la dih ïa. Ai moi nga sbang rat ei kata sngi. Phi thok ei phi ong i wan ta Modi la khlem i wan dei ïa rei. Nga sa sngewbang lot ei la dei pynlut ei la pisa kat 200 hatu. Sa lem non nga sa ju pyndap lot hano ta bai tuition ïa ka khon. Sa ar kpa wa chibit de wan ha jong de la wai ïa nga. Ai shuwa nga thok ka rei ei. Mynta nga sngew sa kitu ki rangbah ki ïakren da ki ong hana. Uta u Modi u ei rat hane se u dih la ta America se ïap la ta u ruheh ne. Ai moi ruheh ruheh rei. Ar kpa nga de sa diang de kwan rei. U khruwit beit ei. Ong tim ïa nga de. Oh no. Ei moi. Tawa phi dang tama ong tu bu ong chi mene phi ïa pyndap ong ta pisa bai tuition khon ïa nga. Ta de nga hap wan peit jeng ne wan en rei ta 200 tyngka da man en 200 tyngka sa ai da man dap rei de. Ïa sa ai no wi bnei ro ne mo. Mei, hai no wan no nga thngan la. Thngan la khon? Chish ei moi, nga de nga la bakla ei nga ngeit ïa phi mene. Nga da ngeit rei ïa phi ong la biang ei. Tad dei pynlut ka ïa pisa hato. Tawa moi phi ong chibit da tim ei kpa ïa nga de phi hap ei ïakren phi. Te rei de. Ani shuwa sa ei ka kam shilong phi sa pha ei kena nga sa man ei. Lem bun dak nga leh nga lem tang, bun dak kan kpa nga nga la ïap beit ei. Moi. Kamis. Ani shuwa ne da la kham rang ei. He ne. Rukom kai sa hui mene hata ta en madan independent. La en thing tu officer man kham tulop ei. Ne da la ïap ei ne. Salem no ne. La poi ka por ku di so mengken yang arti ne de. Hai phet ri no hata ya. Ya. Khon le ne ka bit ka khon ne. No, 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 no. Mudi hana miss. Nga dang wan la te la madan jaka leh ka Independence Day, te phi ïa lian tu. GARKMGA. Sala. Ta phi mudi hana miss. Nga wan la te la skul ne en program Independence Day, ta phi ïa lian tu kyndong. Ai miss, chi jire ïa phi da jire ne ka khon. Chi ïa khait. Dawai siar ne ki ïa chap khlam la baroh baroh. He ne. Moswa. He. Oh, to to. Ma na ïa khait ju phi ta hau nga dih noh. Mama mister. Dei kane ban pynkhlam rang. Ïa noh pha. He ne ni nga sap rang ïa tu ka mister. Ïa wut. Wan ong ïu. Ei khon, phi ïathuh re ar papa hau. Ta da chibit ong, da kylli papa ong, ong beit ai la bai tuition leh re nan mene ar ka miss hau. Phi dei re ban ïathuh lam te sngew ong khon. Phi dei ïathuh lam te dei ngai pynthir ong thir rat ngai phi. Phi sngew sngew re. Sngew. Ta, tat chu dang ïathuh, ïathuh chibit de. Phi mudi hana kai? Sa mudi hana, na ma kane sngap mo ne, sa kam phi de sa isi wan slem de tong di ai beit tuition. En ïarap kam en de cha en chut yung la yung ka miss. Ew. Dei rei. Dei rei hana. Ai beit tuition pher baroh shi sngi ong rei dih sor. Ew, haba ka en rei sa ka miss. Ta chi en ap ne haduh de i wan ka miss de sa chit sngi chi en chong tip rynda. Ngwa re beit chan ni re baroh ïa phi. Hon en rei ta ka miss sa dih na ka miss mynta sngi. Phi en ïathuh khana lor ni la yung ki bru ra. Ta khon phi la dih ai lang ta beit tuition. Ew, chi. Chi ai la ne beit tuition. Ew, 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 ïa ta ngwa beit chan ni re wat na lung beit jubab jubab chuti re. La re beit la phi yung ka miss. kane re wa. Ïathuh ha khon. Phi la la re yung ka miss mane. Dia dia re. Ni phi nan de chani re habal. Sengaja wat kali chuan alung phi balan re. Dia dia re khon mane tabai chuan ka miss. Ew ba chi dih independence ar na na moi bad ka mei. Oh, pynleng phalar ata. Phalar incident, incident de na ta ka mut. Pha sa pynkit pop ïa khon ong dih chong ha yung ka miss, dih chit sngi. Pha ïa ïa pha dih ata. Smoi, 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 pynkylla smoi bar khot pha. Kan re ong thngan wa, ngi wan, i wan nang wa, i wan trei ne wan ïa. Ta haba mane ka moi ka ong da dih ata ui Modi sa. Kaba mut ta Modi dih tha pha. Ka ru thra char. Phi nan de chukur bau beit ïa kaye kaye da kan wa re. Ta haba chi sngew burom ong ïa ta sngi Independence Day. Nalor da dei re ta sngi Independence ka mut chi choh lait luid wa re lem ne. Chi long na tat nang ki mraw hynra. Nalor ki khon chi wa choh dih skul wa re. Phi wa phi choh kai sa hu wa re lem ne. Ka bha ban long mraw. Pha ji mynta ïoh lait luid den no. Hana ka ong long mraw. Da dei re ta wa long mraw de lem ter mynta. Phi dih nano phi lait luid de phi. Chu i Khristan chu jan man ka por sha la beit. Chu synshar don bor beit man la jaka. Leh ïa man re. Hana ka ak batai an. Hana long mraw. Mai long mraw mynta ban ïa ta mynchwa. Ni phi da antat se bun kren sa khmat ka khon baroh. Phi da la thngan eh lam ta de ma dih dih na bucha dukan ne. Sa lia ta kata chikla. Ma map ne kpa habu sa biang ïai a. Map ma map kpa ïa pha man ka sngi de. Pha mynta ra pha la sngew burom ïa ta Modi ïa nga man i trei ha kti ïa. Burom rim ai ja bad khon bad kmie de. Ma sa nang burom pha ta Modi. Ngwang la dih wan thiah yung ka mei chibit baroh. Pha la sngew man kumta. Dih burom Modi ma dih burom mynta baroh. Wan thiah Modi baroh. Namar blia. Nga nga la trei shitom ban ong i wan ha yung ban ïa chai ïa jhur i wan khang tala. Dih naduh 9 baje haduh 4, 5 baje wan la riung. Ka bru sa ong hana map map la da ïa. Heh tot ka ïa en tu khana lor ni yung i bru ïa knu knu ka moi nan la dei bun. Su khong su dei ka lok ki bru mar kan jat phi. Chibit nga nga la en thiah yung ka mei sa khang ba yung. Nga i wan yung re nge sa i wan de la step ta ïa bro. Ma khon ha dih no pa phi sa nang thiah ba ar khon da tawa tama di bini ai na ba tuition khon si ai re ha nga nga kik bat bru bro. Ma nga di wan no. Ei ma ap ne. Ma ap ne. Oh. Ka jan nga kmie le. Li pathaw lem ne sa ka chap bran na ta surok. Ew, kop leng wa kmie mynta le. Che ka la kmie. Ban ma la dur le ne khlem. Le biar me kop le. Oh, be na kmie ar ka khon man te long rat. Eh, kmie ba ai man da jan. Nga tamar ne jan. Oh, jan nga ka ne thit nga. Eh, oh, ma. Ma ta ai kmie ma map ne. Sa ka chap rana le ne khang lang khlang. Dep, ong be ma kop. Ta dih chi sin snem wa man da long re. Eh, oh, nga chu ong ïa phi ong bu. Nga la thngan eh ne, namar phi la ji la mynta synshar don bor sam to ïa di independent jiri ong. Em ra ne nan por Sonia Gandhi, nan por Rahul, nan Rajiv Gandhi synshar, nan por Mahatma Gandhi synshar bha. Mynta synshar ma la de. Mynta ra tong rakhe. Nga nga dih ra tung ka mei ra. Ma ai no ka jan ai. Hai chu di wan no. Hai chu wan thied ong bam ai. Wan em sa lai phew. Ani ma map ne kami hau. Ani ya. Sa ar mlien la tua. Eh, ar mlien la long phi ra da tamane chu. Phi da dang di trei lok sa le beng. Haba chi sin chi snem ro. Ta sin snem ma kana ta hai no ai. Hai no ai. Chi di wan no. Ni ni ba chu. Ta ya.